Sdang ka jingthoh. Start the writing. Hato ka slap mynta ka sngi? Is it raining today? Em, ka khlem slap. No, it is not raining. Phi la thied ka jynjri? Did you buy a raincoat? Em, pat dep thied ïa ka. I haven't bought it. Ki jynjngi la thied? Did you buy the swimsuit? Em, nga don ka patlun lyngkot. No, I have a short pant. Ma u um nang jngi. He doesn't know how to swim. U jngi kum u khyllung. He swims like a baby. Phi dei ban hikai ïa u. You should teach him. U long u briew uba jaituh. He is a lazy man. Ai mynsiem ïa u. Inspire him. Inspire him.